pat ngipnya somhai pi baro ki para banget hagatek bathyang tam Jesu Kristus panong perem jungi ashwa bangin yo snow tien ke U Blei nai apostol R R Khongkrom leban ruai lang kani away ke jingduwai Blei sensha Thao kami Menyo ki klor Ya ki me khot ker dang Nang ki ben bena Blei sensha May I Mehi kaya kaski banai jing shai jing thao kian ruai Blei sunshine Blei sunshine Blei sunshine Du nom sha bom du good Blei sunshine Duryao kaka Lumba kigen ya hatak tiệt ba mê kren Phát ngan yai ruai Blei sunshine Me bat yaga Me tip do dut Bat me khoda kerdeng Nga im ban o Blei sunshine Blei sunshine Blei sunshine Chu nam sha bom Blei sunshine, blei sunshine, blei sunshine, blei sunshine. Chu nam sha bang good, blei
cha can try. Listen charge ki bom chu good. Melong play hello ki play karo can try. Ka duriao ka kongu ki yom ki kongu lumba ki kemria ha ka tien ka ba make red can try. Mentep yang ni da ka kerteng me yet ki do no jomi. Melong play with crown senshara ka do no jomi. Senshara ki priyo senshara ka jalan. Sensyar kanya play jang awal hari ka por kan bagi nang yang ro mani ami ban shot score ka tien ka jomi shami rong ka burong ka jinglu ka jingiaro hak teng Jesu bidwai mengipan amen amen Kasih kababahan ka benta jompi baro hakani ka kubor ya kaba gilaban wan rapat shepi pilaban your snow and step and scheme and meet ni hakanunu kapor hanunu ka jaka ngaduai bo blame kar khu ya pi hakani ka khalemat batru kan long ka jingar khu nam ta ki weipat hakaba pila ya kaban ya shelang bat ban ya tulem shiki wei bat ban airu ya kata ka jing shani ajopi haga ktin U Blei bat ban nekru haka da kabau Blei un karku yapi hakani kapor kabrang yo snow ka ktin Jo Blei ngap dia snow ban ta jopi ese kablang ka sin baning kong ka pila ban yo snow len ba kani kubor bat pila ru ya kaban ya snap len ba ka YouTube jong ka New Testament Restoration Church Kumta hagani ka born in your pino banana ka team Jo Blei yakabang in your kren naga shiti ka Jo Jacob kalenong ka sao bat ka rekod ka banyo Hani Jacob uto parwang na markata to the pynkohnguh lade how Blei Henry to yale persya yo setan te un pet yap no napi kadai ka jingkantu Kadai kajing ai jimut kadai ru kahukum ya kabau mensimu Blei ula kerana kaktin jamu bangi deban pynkohnguh lade how Blei bat bangi deru ban ya le persyayo setan bat kajingmi nang ta kalong bau setan un pet yap no napi kabenta bangi ni kren kalong to pynkohnguh lade how Blei Habangi pet ang ni kapenta ka banengkong balay nyimla ban pynkohnguh lade how Blei ladagi ni kren shibun kieke kibangi yo I na do basdang bau Blei tau yo briu chenrang bat kentay shom na kohnguh yau Blei bade ka hukum ka Jo Blei bat kumta ka jingiap bat ka pot ka lesen syar how briu bat kumta ulaha ban mino wat naga pereden kabalong ka jingsuk bat ya kabau Blei ula pankre kababhatam na kabantau briu kay benta kabangin ya pet ya kani ka context kabangin ya sedang man puli na duglenong wasau balay bo briu mla ban pynkohnguh lade how Blei ka Bible ka ong nanu hagalenong wasau Jacob kot baningkong hadu kebesawan pule nangno ki wan ki jingale tma ba nangno ki wan ki jingania hapreng jopi om nang tahi na kita ki jing kwa prai jopi ki biela tma ye kita ki khot jopi pi kwa bat pi mio pi penyap no bat pi snow pi hun pi mla banyo pi ania bat biela tma Henry pimyo namar ba pipan te pimyo pliang na ba pipan bomdei kenang ba pinyo perlut ken hakita ki jing kwa pra jompi pi ki ba klim hato pim tip ba gata ka dia lok ba ka pertai kalong ka jing shon yo Blei namar gata uno no ru ba man ban leng ban long lok ka pertai Open long yellow day over shown your Blei ken.
ka jing bom la jungi ban pynkohnguh ya lade U Blei na mar bagi don ka jing eat bat ka jingiasyllok bat ka pertai ka bate ka bakum ka bayalam yangi sya kata ka jing kwa prai jong kata ka pertai bat ru ya ka bang ngimla ban penhun ya U Blei bat ban lei ka mon ka chu ladana we ka por we nom tu ubla tu na ka we ka rut wa jong kata ka shnong ka badan ka wa bat ha ka jing karki chomu andau la wan bat nagaling ula te no e ka ringkau bat andau la yo ban kit e kita ki mar ki mata ki ksier ki rupa ne daga shnong ula rum habiang nagaling ban petno sisiliang jong kata ka wa bat ula stang ban king ita ka wa king bat ula yagata galing ban mare no sisiliang jokawa bat ula snow ala di bawa ya jengai Henry onala shai bermut ula shem ya la debo dang dona ka ju ka jaka bat hantai ki priu jo ka shnong ki la wan bat ki la kem yo pite balai na maria uksai jo da galing balate agarin ko shom la lao bat la loid no na ka chingkar ki bat ka ta kaling ka balate agarin ko la berlongi uban syakem bat ula ha ban mat ya ka bainong jong ka pop ha ka chingim jo u ka bawanra ya ka jing yap hi ha u bun ba ka chingim ka jo priu ula bersyang ban mare syakamat u bersyang ban petno na ka pop no sitan na ka pertai Henry la dau telai jong ka pop udang sno ka jingim jong priu bat ada kata ka pertai kadang sno ka jingim jong priu katai kalong ko telai obate bau la ban boy shunu bat bonru ki yapno hagata ka pa ka bible ke yatu ani ko ang na more bagi dang long kal kilok jong ka pertai bau tau balang lok jong ka pertai ushun ya U Blei ka jing maham bagim dei ban ya lok bat ka pertai kala thong ya ka shiti ban kong Yohanes kala nong ka baar kala khot ba khat san na du khat nyau hani ka bible kong ki jing kwa prai chung ka do ki don na ka pertai ki jing kwa prai ki khmat ki don na ka pertai bat ka jing sarong thala chapan ka jingem kam long no pa Henry na ka ta ka pertai ka long na maga da daw apostol Yohanes ang pi wat it ya ka pertai na mapano ka ba don hakani ka pertai tang ki jing thala sudah bat ka ba wanra ka jingiap bat ka ba penlong ingi bagi la bat pynkohnguh ya lade U Blei ha ka tin jogu how men sim makut ni ben skong si yo men sim makut man ka por ni pelip ya ka ding yo men sim makut man ka por na mar bagi don ka jingiasyllok bat ka pertai Kecusuk apostol Yohanes wang kapertai kaya jano bagi jingkwa prai jongka Hebreu tau balik ikap manu Blei uyai sa bom jukut jingiasyllok bat kapertai kapenlong jingiasyllok bat U Blei duai pan yo na mar bagi pan bom dei ngala pulei pi manena gani ka sitiu cheka ni pan kat bakon ka jingkwa prai chungi nyen nom la bat pynkohnguh ya ladi U Blei lada ka jinglong chungi kam don ka jingkala kai kita ki jinglong ki bam la bat pynkohnguh U Blei hagani ka siti kaya tu ba ka jing pen crown yalade kabar ka jing snow crown shapang yalade ba ka jing dep ba ka spa ka pau ba ka jing don jingem ka jing snow sarong ya ka ka ba preu dan ka donu chamu badru ka jing pen san yalade kini kilong ki dauba
Kibau priu la ban pynkohnguh yelade. Ula ban pensan yelade hagan yam garukom kabau ngai kabau le. Ula ban pensan nama ka hukum bau la pendem bau la le ya kan. Ula ban pensan yelade namar bau long besniu kum wei pat u priu ne ka wei pat ka priu. Ula ban pensan na garukom ka pair. Henry ka Bible ka yatu ba baro priu la lepok bau la du eno e ka puram U Blei. Lada ka jing pensan kam wanda kasna mu Jesu ubriu unyap hagapau na marga ka tao u Jesu ang tao bangay on pen baptist but on penim Henry bangay ularan lupa but boy siya ka jingay uhabat pynkohnguh yala U Blei. Hani susun Jacob wang na U Blei yala persya yakibas no crowd but hakibas no rit o ai ka jingiasyllok Jacob sound real. Hallelujah. Na kwa ba mapi kibayo snow yakaniga kubor pinaham ban snow tu ka ka U Blei o kwa pi ba ka ba pelong pi ba pimla ban pynkohnguh U Blei ka ba pelong pi ba pimla ban kala ka bamut ka ba pelong pi ba pimla ban pynkohnguh ka U Blei ka ba pelong pi o mau kan ba pimla ban san ka jinglong mensin ba pimla ban san hagata ka jingkot ka U Blei ba pimla ban ino ka pop ya ka ba snow aga metjo pi aga donu aki kmat aki jingmat berkat aki kti ki kijat but aga ta ka jingem ka ba pin donkam ban yo ka jingmalai lut but ban wan shega jing penret yalade U Blei ngani tu ya pi ya ka jinget ka ba crown U Blei na tau ya ki eke baro ula tau ru wat yo angel angel udan Daki million ki angel ki U Blei tau pada denjo ki ubu laimut ki nong yalam baru tau de Michael ubayalam kom u kenho la de kom captain la de uta u nong yalam hagatma bat ki angel ki ban yaletma baar u Gabriel nong yalam hagaban ra ka kubor U Blei balai Lucifer ya gaban yalam ya ka jing ya rock U Blei haulum U Blei neu Lucifer ka Bible gitu ulang lang over crow barbadan buram sikade na maru ju yalam ni ki angel hagaban ya rock U Blei Henry dan sandali ki jing long ki bau Lucifer dan U Blei ula shop no na beneng shadow job ula shop no na beneng bau long skin ka swing bat ba ki sni ki ba up you o ki long shaka do job ting ka ba pam chiu kot kay ka ta ka jing long yo Lucifer hada kitab Isaiah khat sao lenong ka de khot ba khat lai ba khat sao hani ki sandali ki nga ki bau Lucifer Ukraine wang ngan kêu shabeneng kaba ar wang ngan kentiu ya la kat chaneng ki klur U Blei kaba lai wang bat ngan shong halor ulum ki chieseng ha kaba kot chapang shete kaba sao wang ngan kêu shaledet kil ok kaba san wang ngan long kum ubhajrom tame ki sandali ki nga ki sandali ki ai ki bau dona ka donu jamu ka ni kala penlong ye ubau la ban pynkohnguh U Blei bat ka mi ka dei ka chile persya bat ka mi da ka chile persya ka wanra ka jinjot ba ka jingyam U Blei le shop no yo Lucifer sha kando bat cha dujok ha ka ban long ka ba kot jong ka jingyam jamu bon sin ha ka jingyam ka jo priu kawan ka bakom ka ni ka jingkali ka long na ka sedang ka pop hau priu ka juba bau Jesu krenwang na siya pop ka ranuan priu ki mi ki pop baro ka jing sedang jo ka pop ka day na ka danuan Lucifer ba ka jing sedang ka pop ka day na ka danuan jo priu ha bau priu
la ban pendem ya la di ho blei bat na ka danut ka mi ka ching mot paman ka mi ka ba klem ka mi be kai kan thei ka mi ka ching le bi ka mi ka ching sarong ka mi ka ching meng ka mi ka ching pan krau na ka danut jo breu ang Jesus Christ ka benta ka ba ar kum no an pen ko ngu ya la di ho blei ka juma ka basuk kalam ni ha ban kongu ya U Blei da ka bagi kongu ya ka ktin jomu kongu ya ka ni ka Bible ka ktin jo Blei kongu ya ka jingi kai balai kai na ka ni ka ktin jo Blei ha ka ta ka jingat ka bagi don how Jesus Christ Gospel Yohanes kat sana non kat benyo uang an mi Jisu kren wang lada pi yai ne anga bat ki ktin jonga ki yai ne api ya ke ru ba pin man pin pan te kan long ya pi yai ne aga ktin U Blei hagan kot ba sao pat ke ju kalenong hanne ka kon ka jing kwat yang bat yai ne ha u Jesus Christ belong unong penem jongi hani u Jesus Christ biang wang to yai ne hanga bat manga happy kumba katnak kamla ban sisok na ladihi lemda ka yai ne au ding sawan konta mapiru lemda pi yai ne hanga Lada pilap diang yo Jisu priang nget bat skem ye de gospel of Jesus Christ Paul si kalati awang ya ka jinglai lu du Christ ula palai ye pi na mar ka ta to yin skem what I mo on riam pat ye pi syaka lengkor jongka jinglong rau saja simpat Niyo iya ni kabenta ka balay kum noban pen kongu ila di U Blei sumar ya ki hukum jamu kiai ki hukum jamu Blei ka Bible ya tu kani ka hukum ka baningkong bat ka ba khongkrom ya ka ba U Blei ula ai ho priu U Jisu uwan man pen kan mau no Matius an po an le nong kan kot balai po nyo Jisu ang te ulay tu au men eat yo tribal play jome da ka donu jome baro but da ka men sim jome baro but da ka jimut jome baro tane hukum ka ba crown tam Eat yo play dekat donut baro dekat mensim baro dan ke jimut baro lada pi eat yo try ke ne rukam dekat besuk pilaban pynkohnguh ya lade U Blei dekat besuk pilaban pendem ya lade U Blei nantang yo ipat ke dekat balai pun nyo jisuang kaba aru ke dekat balai pun kendai Wang kaba aru kan long kumta men eat yo paramar janjome kumba yalade kata gadai ka hukum ye kabangi dai bandon ka wei pa kumnong in pynkohnguh ila ban pynkohnguh ila de U Blei ka benta ka basau wang pendebelut ha U Blei kumnong ila ban pendebelut ha U Blei ha bidon ke jimut ke berkat Pidon ka mensim ka met ba ka jimut pidon la ka jong ka smoke tu pidon la ka jong ka opinions pidon la ka jong ka snow pidon la ka jong ka jingtiap la don way breu bakartang mo sol ka Tarsus when you do reunion over crowd tam dengi jiu but overcome shirem tam na dengi para bahaya rengkarta baru hakabau dia le persya Yau Jisu ba ikesenrang ke jomu haga ju snow ba ma ulang ubadai ba kata ke dia lap sepang Jisu kadai ko bakala ulami na Jerusalem ban kami ikesenrang kat balap ba ban leku she Damascus
Hai kaban kami ki set bendi. Tanya le persya ya kat kiba ya lap yau Jisu. Henry ka Bible ki ya tu kam apostol kan dan riu. Habau la ya elenti wala yo i ga di shai ba taba le pau. La hap no na drong jong uta u donkey la ne utam rat u bakit no yo u la hap amadan. But ula snow ni ka Bible ka ong kam apostol kan dan riu ong. Habau la snow kenyu. But ula snow mayan. Ula ong atray ayu me mon yang nga banle. Hantai U Blei ula krenya u ke ei bau day banle ba ula pendem ula khongkrom but ula late no Damascus wa Ananias ula wan but you can do ya u habaki kmatyo u kila matla Ananias ula tuwai ba ula imat pat la pen baptist ya u ka jo ke di pen baptist la tuwai do Ananias ula yo yo men sim bakot but the ta ga de ka manjo Blei ba ula pendem lut aga jingim na du ba ula shem yo Jisu ba ula yo ni ti pen pau ula yeng na kmat ki berit ba ki kraw ha kmat ki no sen shot ha patok ba ha ke jingiai ling ba kat sha ba ula yu ya lap yo Jisu ula yap obla mi pat ha du ba ula shak martar na ka bentau Jisu ula cha set patok nam tau Jisu Henry ula yai ne hadu ka bakod ba ula thok shibon ki jing thok ki ma kenjam men si ma ka New Testament ka bagi hot ka Bible ka tin U Blei ka balong ke jingialam lengba u Paul u apostol u Jesus Christ. Pila balong ki apostol u Jesus Christ. Pila balong ke channel of blessing ye ki babun la bin pynkohnguh ya le ki U Blei. Ngan ye tui pila dan we rangba. Ne rangba la kai wa ka niam ka baudan. Bat ngala ye slok ye u bon sin bon wat. Shom ula kentat ma dor urash bu shibon ki jingkali ndapila kaliru umhon kel jubab ye andala jubab umhon na jubab le kaliru umhon tengte ule dom tengteng shashu ye na ban wan se yin jamu tengte mu pen I ye ka jingdam na mar ka ta ka bo snow tu ka long ka ba day yo Henry ban snow tu ka tin Blei ka ba ha ko ka por men sim Blei ula ta ye u bo la knew barok away kamet la shu ban ya la shu ban yu atia la shu ban shong la shu ban bam bandi ka don ka din ta jo Blei ya u ka bo dam tia men me Hagata ka jinyo tia Blei ula tayo usno ka jimayan bagaday ka din pangkandu Blei usno ka jimayan bagaday Blei wan choyo lapat kandu ay ka donu chomu hado mo la yam rangba but on Blei ma na du ka ka por ula kalalong u shakri jo try but ula shakri O Blei hadu ni kisgi but ula la ban job at shibon ki ben sim kodor shu try kata ka de ki pynkohnguh what up adu O Blei on the one shapi ula the one nu Jisu what up bagi jingjia bersniu kin one shapi Henry kala ka membuat tanda ke jingi nu Jisu kan pen im yapi hani ka bentang ka besan kom no bangin pynkohnguh ya le O Blei it had Exodus arpo lai ka long ba menom yo ki way ki Blei na Lord jama ong ka hukum jong Blei ba Moses what a manedem what no manedem ye kita ki Blei menom tau Blei tau menom dem ban mane ye ki hagat kot basau Exodus arpo kot basau menom dem ye ki menom mane ye ki menom ai ki tiknya shiki tay tang U Blei Jehovah uba me day ban condemn yala day there sila da pilong way of ding jump kita kima pila pendem yalati haga lenti ka bom day pi mani ki weipat ki Blei la ne pi shakri haga di shakri ka balong ka di shun baru Blei pen bet yala ka jingim IT bat kala ka babat ka bentang ka bat lai kum no on ye le persyak pat yo setan namar ka konteks la ni ka bentang bangi ye kren kalong ya le persyak yo setan te un pen yap no na pi kum no on ye le persyak yo setan
How Jacob sound nyo kaang. Ya le percaya setan. Uwe setan. Ngalaya tu ia pi kam syekmat. Bau day u Lucifer orang ba. Nong ya lam jingiasyllok Robert mani U Blei. How long berkentang U Blei. Unei ula hap no nama ke jing sarong jamu. But nama ke jing le percaya U Blei. But halor kata la ban ya le U Blei. Ula wan ban atak eki jing tau U Blei. Wan ban kata ning kong yo Adam ban ke im. U kata yo kan ulong nong penia briu. Bat ke pop ka here setan nang penjat tu shui ki briu. Wat yo Jisu mo wan se ke pertai. Ula le ban pen shoy yo Jisu. Bat kat ko mo Matthew Saul nong. Henry Jisu le job. Hadu ni ki ski. U setan wan ban penjat ki briu. Le ba ki babon ke kam ke besniu ke ban ki crow ki shitam ki jing sniu ke jipaman paro ka wan nau nong shun balong setan. Uni ula wan ban penjot ki jing tau ke U Blei. Hani udai tangu jing tau U Blei. Shwa bon hap no. Syangka pertai udai tangu jing tau Blei. Henry ula ya le percaya U Blei. Daga jing serong jamu kumbala kedawo Isaya kat sao lenong kon bakat lai bakat sao. But konta na mar ba la ban ya le percaya U Blei. Ula hitma indirectly syaka jing tau U Blei. But kita ni ki briu. But kita kadai ka jingwan ka jong setan ban ya le percaya. Ka bentang ka besau. Ha bangitip. Ni day ban tip yaki atir tmau setan. Ubalang unong shun. Kum no one ya tma ya pi ya ngai ki breu. Hanging a don ban ya tu ya pi. Shitiba an korin an le nong kor bakat wei. Upol wang ba on omlet fon ya pi dau setan. Namar ngimlong ki pom tip ya ki put jomu. Kita ki put u setan. Ki ba wan ban le fon na ke chingim jopi. Kita ki put. Ka bentang ka baning kong. Ban pen art tin ya ka tin U Blei. Haga Genesis lie way. Wan ban pen shoy ka im wang. Shisha ka long kum ta bo Blei ula ong. Pinom yo bam no din baro ang ka bear. Wan ban syukor ban ong. Shisha ka day. Ka im ka art tin. Ban apa lo wan da ka ching art tin. Kala jubab ya uba kala lepop persyak U Blei. Kaba argi yo i wang ban pen lepop dan ka jing palat hukum ban le palat wang kam lele Blei wang wat bam nama yo pilong kum ki Blei nanta kabalai bat ula wan ban pen lingkut bat ban du no i ka burong U Blei kabahan ka hok ka jing kut ba ka di shisha o na ba kila bam yo so dinga dong wa adam ba ke im kila lingkut ki wa bo Blei wan ki ong haning la lengkot ki la ka da ki sliding ak pereden en rega jinglen koi kamla ban ka yeki kabal sao hang ni ula wan ban pen shifting ha bo Blei wan ki la shifting shikat ye kani shifting ka wan na do gini kisni ha ba ki jingpang jingkrau jing shidam ki shifting para lok bayit kading shifting ka wan no setan pindai ban shifting lada pihamba ni kanu ka jinge ha ka jingem jopi kala pandai ka ka jinge kanu what shifting long slur day mga om Jisu ka way parwang uwan ban berkesan yalati habaki la lepo baru Adam haba Blei kali Adam balai mele wang namar keim namar setan but kim shom la commit la nila pendrit na surrender how Blei ka jimpan kesan kawan taning atiar setan nanta sa ka waypan but penjilai na Blei but kunta setan bagapop kila nyatno yo briu na ka jindar ka Blei ka pereden. Kay ati atmao setan. Jisu ya tu na gospel Yohanes sipo. Wang bau setan unong tu wan bantu. Ban penjot
ban penyap kini lagi kam ke jo setan nang tawan ban pen skosi ban pen kuslai ban pen artetin ban pen pai pen pra wat ban leno yo Jesu kumba long Judas habau Jesu ang bau setan ula rumau Judas bau dino yo kono breu kini ki jinglong ke jo setan susuang ni yo i ka tier jo setan galong bawan rai ke jinget ba ye ke jingikai ki ksut ba nengkong Timothy Saulenon khat ba nengkong Paul wang reuben simu ong shai bahagia bakadu don ki ban hapno ana ke jinget da ka ba pensha skor haki men sim ba syukur ba ake jingikai ki ksut kani ko wano setan kata gede ba piapan skotu Daylor kene kajing timparo bat kapabaro kabawan how brew kalau one half how brew baro far romlai arfulai baro brew la dulan U Blei la dulan kapurang U Blei bat kila jotno Henry U Blei ayo kunjo Jesu baga jingai kan one part how Kapenta kabasan. Hani ka Bible kong ya le persyayo setan teun pen yap no anapi. Kajing kali kalong kumno ngan ya le persyayo setan. Le kumno pin ya le persyayo setan. Pis ngoto babiton haga ketem jo haga yusen syar jo haga taki ting ya le tama bag atia tama jo ki atak ya pi. Kene kadai kajing kai ba menta pin ya le persyayo setan. Kabaningkong ya le persyayo setan da kaktin jo Blei. Pule ya kene ka Bible. Shem ya kene kaktin jo Blei. Ka Bible ya tu ka ong kumni. Paul tochik Ephesus nrinan kat bakan nyawang. To shimru ya kaji ya da kli kajing penim. But ka white lamu men sim ka balong ka kaktin U Blei. Lada pimpat pule ke Bible pule no. Lada pisu ino ya ka shimno. Lada pimpat ngai no. Kaktin U Blei ke de ka white lam jong men sim bakot. Ban ya le persyayo sitan. Kalero ke jimbam ban saya pi. Kalong ru ka nong rim ba pinyeng. Haga jinget ka baskem. Haga kaktin ka U Blei. Bila ban puli nadu kat kot basipau hadu arpau hakani ke Ephesus kalenong ban riu hani ke ya tu ya pi atir U Blei ke ya tu ya pi ya kisni ke basniu ba bila ban yeng ya le persya kaba arpat ya le persya yo setan dakas nam u Jesu konang U Blei ba da ke jimpla ka tin jamu Hakitam di berpau kalenong makat ar kan kot ba ar puai bila ban translate and batai ne interpret ini ketin hakanong no ko way ka rukam Henry ke able la talk aga Bible but the Bible ko ong kumni Henry ke la jok no maki ya u satan ya u mo yo satan ya u mo yo yak jakar ya u mo yo tao nong shun Namar kata kesnam jauh tahu kulang berat, kesnam kulang berat. But namar kata ketin kajim pelajong kei, tekim shomla let shek, tekim shomla eat yalah kajingim jongki jin hadu kajingyam. Kata kadai kajingjam, kawai pat kumnon yalah persyayo setan, haka kertemu Jesu. Marcos kan riu kan nyau ka ang. Jesuang haga kerteng jonga piria bero ye kiksut pin krenda kitelin batemai pin rano ye kipseng balada pindi kege wa peniam kadam ben sniu ye pi bat pin bukti ye wa bang bat ye wa bang kiri okia sipun ba na engjongi ni septeng ye ke jingiak bagene gesni ni osno banyong ka erbi jong virus hakalendo portai
ngi snow ye kita ki jingia ki ba snow ku ban su kembang ban su yo bang ha ba shong ha ying la ne ba ya ka ni ki kali la ne yo hat ngong ye pi what shapti ngay như cái thiên U Blei nằm ở cái Bible của ông hoặc là bị đi cái ấy cái bài dập căn nằm bên siêu ya pi cầm một bà bị đi khả năng cầm một bà bị lệ khả năng Henry Watt cái ta cái bà siêu cũng cái bị cầu an kan nằm la ban bên dập ya pi kan nằm la ban bên chuột ngay kren như cái thâu cái bà bang bà chỉ đâm bà cái điều kia ở cái tên Jesus ngay kren như cái bà đâm cái quarantine bà cái điều cái chim bà lại bà cái chim bên kia ngay kren yang ibadan ke skor ban yo snow to ngai ye ke tin U Blei te pin yo im on ka Bible nang tang yo I sa go way pat ban ye le persya setan da ka jingai hakikular ke Jo Blei ke te ki kular Jo Blei Matius arbo prader kot arpo u Jesu ang hakmi ngan long ren kat lembat pi hadu ka bawai ka pertai kilai pan yalap kilai pan hikai ya ka ni ketin tambangan don ren kat bat pi du bawai ka pertai wat nam sheteng haba pi ya ye galenti ka jingla ha galenti ka bahok ba galenti ka Jo Blei ha ka rom prale non kot balai puwei u polong no ting in your arm shapan ki aka ru let out try ban ka lem jo pi u u ban yen ye let persha ye pi wai do satan kai kita ke klam kai kita ke jingia wai do nong shun wai do priu u bala ban chu wan le ben le ko ye pi u bala ban chu yat ma persha ye pi da le kanam la ban chia U Blei ki kop siliang ki sam siliang. U Blei ki matlat bor ban pencet bor. Baru Blei jo pi U Blei jo nga. Baru ta unya da ya pi. Bat onam la ban kita ya pi. Hang ne shu shu se go way. Now yo anis saulanam kot masau. Oh yo anis wang kam krau badan na pi ban yau badan ha ko pertai. Wong agani ka Bible nga pule wong kumni ma pi long na U Blei ka kunep te pila job tiao ya kitan na bao long ba kam krau u ba pi ban yo ba ha ka pertai kay ka ba don na ka pertai tang ka jing shukor ka jing sniu ba ka jing kwa pra ka do ka jing panyap ka jing bishni ka jing pihun ka jing pang ka jing crow ka ba don na ka pertai Henry about Jesus don na pi kam krama o banyo tao ba don na ka pertai bala mo satan yen ban yele persya na ka tu cheka ba pi don yen joy na ka cheka thia ba pi thia pang yen joy na ka jing klot yen joy long time na ka jing pai din one pai bat Jo Blei na ka jing do jing kermen one bat sugar jing kermen U Blei o ya pi han do you try o ta ya pi ka jing U Blei about Jesus la pen power just nem halor ka ding pna. Oh, glory to God. Hallelujah. Roma Shandara Baba Yande. U Blei utan na kabanta Jo pi. Sa ka way bat kung no ban yale persya yo satan. Oh, ka way bat long bangin long slur. Para bangay biin magkilok paro. Long slur. Hakita mo Joshua na naman ang kongkot ban riu. Blei uang yo Joshua. Joshua pen climb bat pen slur bahaya la day. Na maramin pen yo benta. How new pipe ba ya kategori kabangalas mai haki kapa jongki ban ai haki abo Moses no yalam barang ba ula yapno ula IT no how Joshua Blei ula pen scam how Joshua wong tang ba melong ba klan bar ba slur men penyo bentai ki way pat ye kategori para long bahit kadai ban long klan long slur kom ki long sensor ye dai ban long ki ba slur ba klan kom ki kmi ki kpa ye dai ban long ki ba klan ba ki ba slur kom ki breu jong ka chingai how Blei ye dai ban long ki ba klan ba ki ba slur wat ban no ye la ka donut cheke aka ka ba sniu bat cheke chingiap long slur God ka ban nyau ko Ông biang kum net khot ban nhau Joshua nom den kong khot ban nhau tang ba men long ba klan bat ba slur ba
ba mela ban sumar ban le kan ba kum ya ka hukum baro ba Moses usyakri jonga la hukum yame wat paino naka syakaman lemne syakatiang ba men yo man ba kat syababelet wat pai syawan syadang wat pai syadin wat dem ki way bat ki blei syakri yo blei ba im ya syakamat syam ya ka ktino blei da ka por mun sem ba kod ka jingjok kan wan na pi ba om tang na pi henry syaki way bat ba pin yo ye ka jingjok Hagini ke ski ko way ka priu jo blei ka la duwai ka bang yo Donald Trump president of America ni yati baro ki jinge ha America la kalong hapo kari la kalong ki knyam chimpang ki la bam dagi lakmut ki priu ka la ya ba la kalong na kinong shun ki la yo la kalong na kabanta ka canvas ki election ka ban sawan sa sausan panay siya kamat na ni Shimon kichinge kani ka prayo ka tuwai magalay tulpa yung Donald Trump kong U Blei U ai hame kani ka sure on no prayo baru la bulu pa hame bagani ka sure ka wan no Blei bawaban yung kun ya kita kichinge kanu aga chingam jongo kata ka day ka sure Kabanau Blei, kata kadai kapor, kajong omen say makud, ya kaban wan ra, ya kata ka jingsler, kabadon hapiru menta. Para lok bait, hangni how isya san pur saud kot bakanyo. Wang kano katiar kabayeng yale persya yapi, kano manba, kano katiar. Kajau nong shun kan naman ba ka jingkot ang ni ka benta ka ban riu bat ka bakadu ka long ka jingkot jong ka ktinu blei ka long kat kum ka ni ka konteks ka bangi pulei ka long ban wan hajan jo blei de un wan hajan jo pi Nanta ko ang biang nud kon ka babud to tekno elegi ko pi ki bapap but kiba to pen ko no elega donut ko pi kiba sendrop men sim kiba arjumat unstable person Brew ba artetin hakiliang baro pen bait no elega donut what artetin what shifting hagat kot ba kanai u Jacob sao kandai la yatu ekani deya lord kani ka nong rim ka jingkot sa yusin pat agaba kot kalong to pin rit yala deya kamaru try de un pen kraw yapi hagaya ka ba de biang ka jing pen kot yede ka kubor kalong pen komu yala deya how blei but to ya leper sha yo setan te un pet yap no na pi Blame kerku, leng bah kani ke jingikai, hagani ke ski, tungan duwai. Aplay haga kertenga do Jisu wana Nazareth. Kaktin ya kabala krena kani kapor. Kan long kaba Dabian, kon ka kendo kaba seiso, kan habado sembay, hagani ki breu kiba your snow. Kanamba kilaban pynkohnguh yala deo Blei. But akin ya leper syayo setan te un pet yap no neki ken ko yi ki do ki badan hagat ma jo ka jilong men sim bakin job yo nong shun da ka bor ka ktin ka jome haga kerteng ka do jisu nga duai amen lada pila yo ye ka jingkar kuling ba ka di ka kubor pila ban telefon how to number balabu hagadu screen bagila but you slok your p kamba kabodom show play amen